khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka All Khasi Hills Achik Federation ha ka Lad Sngi U Blei ka 11 tarik u bnai Naitung 2022 ka la noh synñiang da u khaw sha ki longïing ha ka shnong Maheshkhola, ka shnong kaba hap hapoh ka South West Khasi Hills District, kiba la mad jingeh na ka jingshah lynshop ha ki bor ka mariang na ka jingther jong u lapbah uba jur ha u bnai Jylliew 2022. Ki don haduh 15 tylli ki shnong kiba la shah ktah haduh katta katta na ka jingwan lynshop jong ki bor ka mariang kum ka jingtwa khyndew bad ka jingshlei um na ka jingther u lapbah uba jur. Chinga talo All Khasi Hills Achik Federation AKHAF organization ni kita ïa Maheshkhola area au je mangan mija chidok chisni June hajar kini kolkrup kini thariko mukha jimbin bana chi ban nimang a arang rudapi nokrang jamrang nostong gaba mamung ba dakchak agri ong i dongeng gaba mandrang na Maheshkhola area Ranikor block ni under dongeng gaba rang na talo nirong rangko sual na kata raba nijani uchi mai boni khengkheng Bagli area uno songdok songsni rang dong achim warang na ba sual mana han lagi mina yan dal uchi chi thokuni chal dau khai thak uno khengkheng kamak song chi bunga donga yarang kamak na talo sualin bana tau mat chaptang nak ta singa. Lagi mana kham kha rem pha ba aro songni nokni nokmarang sanirang kamakan chingna dakchak pha anina aro bakram pha anina sakanti khun mathela aro plak chingbaksa bakram i chingna ba dakchak ani khun ning barang na ba sakanti khun mathela aro Isor ko ba mathela.